Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, halat ko ni Shillong, ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jongpi. MLA juga BJP Meghalaya Unit uba Alexander Elhek hakas balang ka arp santri ujembang arajar arfuar ulah hiar jurep ya ka jingtua jong ka tenum yeng pelun balatai hayeng dorbar thawan ka bathamai ka badan New Shillong Township Maudiang-diang ka balaja ka step senya sengi ublai jong ka arfuar tari ujembang arajar arfuar ka jingklem jong ka tenum pelun jong ka yeng dorbar thawan bathamai kala pelong ya ka High Power Committee ban pensange swashipor ya kino kijingshna hapo kini ke yeng dorbar ban nalor kata la benchet hakatnat PWD building jong ke sarkar jela ban IT sha kawe na ki Indian Institute of Technology badan hapo kri India ban penlong ke jing toket halor kini ke jingja bintang syuan juga amtan-amtan ya ketika jaka banwan jurip banglayu i ba ka jengklem kala ima ba ka jengklem hagateka bahishna ya katu dom hagatu ka Meghalaya Legislative Assembly jinglap ka jonga hi te ngapet baga jing tre hi kala long ba i tre torti ba ka jing ka kam ka tre ngam de kita gi technical person mo nrei ha bang yu i ba kat te ka jing dap ba ong ba nyopo ton dan nyopo pratan ka jing kya jong tu ka dom haga jing pet jongi kum gileman bangimde engineer te gila ai de ki rot ki ba rio fra ya ga jaka wan ai ki bukan rio ki wan ai ga ba khat saw ki abin ban ki rot ki barit te kumnu kata ka kala Afghanistan kata ka jing kya jong ka tu ga dom ka ba ki ong adu nyopo ton nyopo praton ba ga don ge te kwa stangi ta hi ban pensai nomor ba ka jing tre hi ka long ka ba long substandard jing tre long very inferior quality ke jing tre kam hagate ka building te kalong upta te ka long up ke jingma jong baro te la shai lili don bok palat bagalong barang jam anta por barang shna te de long bala shong assembly te kita ki mengi baro ki bolong emli te la poi he ke jingma sudah ke te ka jong i ke jonga hi ke de baga jing tre ka quality jong ka jing tre kam long hiru ka jing tre quality tinggi nagaliang jong kan ka Central Scheme Monitoring Committee ban nagaliang jong ka BJP hi ngi ong ba de ban ai ka inquiry committee nang ta de ka de ban lakumno gumnoru ba kiriban kidor ki ba don ke jingit klik mut ke jing ka ni ke jing tre nadu ki ba kontraktor nani ka department ba pentri ka ba executing agency department ya ka ni ka kam makiru gidi benon ngejikit kli but kido ki bala involve kat kadi kada penleran ya state Meghalaya hi borokawai kila dei ben sitom kat kum ga ain pikum yu i ga kam ka ba ka pau munta hi te ga jing tre kam torti ga jongki ka quality jongki ru kam longa ba hadu up to the mark tingi yu i ba lada ki jing tre ga longum ni ti kila dei ba penon kam ba kalah ngenya ka bisa ga ba ai na ka sarkar kami ba ka juga por ka bisa ga ba dei na ka sarkar bisa jong pai ba hi kebari na po ga state Meghalaya ya ga design umdigi men approve ya design but lada ma omga di engineer ba di ban pet ya ka tu ga jing tre lada ka design jong architect de jong no ka fail ngamdi ban approve ya ka design te haba lo tip ba ka fail ka design tumdi muslim sha ga ban tre kuno sha ba ban tre ke engineer bakanu go noru ka jing tre jong ka central scheme ke ba pen tre po ka state Meghalaya ka jongi ngi habli ban ailut ka report baro kumbagalong ki babharu ngin ai pat ki babharu ga report ngin phado baro ki babharu ngin pha ki bon ki central scheme ki bagi tre ki kam ngilong ki babha ya kata ga report ru ngin pha saga sarkar kami ndi bongi balik taman pet ki jing tre ki batorti wari ki babharu ki kam ngi pet bat ngi pha ya ka report kat kum ki jongi haga physical verification ke jongi ya ki kam ki badi hepo ka site kumo engineer ong ba ka fail ka design te chua ban execute chua ban khot tendar kamot kila dei ban pe chua kila tip chua baga tu ka design ka biang nakadara ka approve ki execute ya ka work de naman ta engineer ong ba ka fail ka design kamot chua ban approve klem pe ke ya kata ka design long no ade
kata kamu ba engineer executive as a ba page gitu ba project kamu umpat fit man long kumu executive engineer ban implement kat ketika project ke ba cispa krortam Spak sabu prakurur. cispa kror dan ke daw ngong ba executive engineer ba implement dia ketika project itu udah ban take responsibility Right. kenang ba kiwai project do kingdom fail kumu fail kan ya ke assembly ke badang implement nunta sarkar ke ban ai ketua ngomong isam ni ke report ban page ban scrutinize ha kenang ba itu ki build adjacent building kinum don dikta ki ban don audit ki ban don audit kabar ki very technical very expert nagaliang technical nagaliang engineering technically kenang ba kinum ta kenang jingwit ke jingma nagabanta ki brew ki ba Kibriu kibatri hang tu bat ya kinong mi kimat jongiro kiban chong assembly andala dat ya ketika assembly kanam kita kiro kita di bandon kadit nagabanta gitu be bagi expert jong technical committee dengan kali dong ngaro ngong kumong isar di bandon kita ka independent inquiry bat kapha bade lada kala bandong daga CBI inquiry Cibun. CBI inquiry. Kumbala pinpau kini mo minister MLA jongi bati MDC ro but kunjur klong engineer lalang jonga kalang company ba obviously you don't come ba inquiry first na kita ki necessary findings man don't come manage kemat lang ba kita te obviously kan right ya nanti what kind of law and what kind of actions needed mo man shim ban ya kemat kata kan adil mahbud ban bayok ya kata inquiry report kin man shu ong bai hang ni laga ban ya kata ain ban le pan shu tama kata obviously kan empat long ram but obviously kan ya dapat community kembau user ba ki iron rod mo badur pendon kam ha kata ka range pendon kam ki berit obviously mut ka involve kata corruption te obviously corruption act kita ba involve kan saya kan sapo ya kata but obviously in the meantime kan don't come kembang ni cuma inquiry committee don't come lamba kita kan ni lapan ya